Shubor nakaslem jong unong san hima. President Jongga Seng kino hikai school SSE kabaratip kum ka MSSE SA uba Aristotle Rimbai habekran bat kilat pathai khobor mta sngi ka artarik urisau arjar arpusau ulaong baka India ka degari ka balat lut bat ka ba ailat yu unu ubriu ba unshna ya seng yakini uba Aristotle ulakran hakabede ba ka jingyakhi kabadang syudat penlong daga seng kinong tray SSE kibaladawa na ka sorkar halor ka baha prapopasan bat ulaong bakum ka seng kinong tray SSE gitip khambha maki halor kimat ki baki pensngo shaka sorkar bat ulaong baka seng kino hikai SSE pat hakanong rim jong ki artali kimat ka pensngo shaka sorkar halor ka seniority ni ka jing slam haka kam jong kino hikai SSE haka jela ula pentip ru haka bede baka bha jing mentoi baladawa da kinong tray SSE kim don ban ong ee uba arembai ula pentip ru ba menshwa kino hikai bat kinong tray SSE kidon haka ju kalama hendai na kidaw bom yasngut ho jing mut hapo ka seng kilarai ban mi no na kaseng kino hikai bat shna la kajong kaseng uba Aristotle ula penshairu ba kaseng kino hikai SSE kidawa na ka sorkar kalong ban penki we katulop bat ka job security bat habayo ban ekren bat ki sahab jong katanat puli ka sorkar jela ki penshai ba kila penkre ya ka cabinet memorandum nak benta ban pet benya ya ka kam jong kino hikai nakaliang uba Aristotle ula pentip ru bakani gamde ka sin ka baningkong ka baka seng ka hab ban khun marwei bat hak bakut kipat ba kila sakhi baka sorkar ka jubab bat ka sngap yanu laban rap u president ke SSE hak ba ide bat ka tu mo ngan nakalian jong ngan ngong kumu marka India is a democratic country kino ki dong chung to kari India kila ban form ya ka association ti makiro kila approach government hakanu korkom ki approach kitib hamaki ban batai pi hakanu korkom ki move sa government ban panya ka 100% enhancement kana ingi hina kaliang jong ka association ya ka ka jingya identi jongi bat ka sarkar menning la de penshai hi kadar habashai hapdeng jong ni kai si barokoi bat ku mau menni bangila sim hi ya ka to garai ba dakitu ki ardi ki majik dawa ni jet ya ka security of service ka baide pat kajing dawa joki 100% tingin na kalian jogi ngindon e ba mud kitu ki badmi yaki ki bami nang ne daga kunhun joki oh ya kajing sisha maki menshwa na di dok ki snem bangi form ya kani ka association ni don lang hajo lang hajo ko jing Meghalaya school association but nagi daw mo ki ba don ki daw ki ba la mi deng ka association kila form no la kajong ka association mud kitu ki dawa ya ka penhe tulop api dua mari ka kam kumbang ang ipimene ngan repeat ben same thing ni na kaliang jong ka Meghalaya school association ka barang sa teng menta ka matjing dawa jong kalong ka enhancement of salary but ka security of service ti ha ka jing ya identi jong ibat ka government na kaliang jong ka government ha ka jing ikindo jong ibat ki officer jong ka government na kaliang jong ki kila franchise bayamenta na kaliang jong ka education department ka napdeng kini ki artli kimat nakaliang jong ka education department kala penkre menta shai ya ka cabinet memorandum nakabenta kumno ban absorb ya ka service jongi saka po education department kambu mud ba ka sorkar kala penkre ban wanra ya ka polisi kumno ban safe lani ban secure ya ka service jongu nohikai SSE hakatu ko ya ka tu pat ka ka matjing dawa ka badai ka enhancement nakaliang jong ka government kala differentiate bayamenta ka sorkar kan le suaya kan neka kan wanra suaya polisi kumno ban ayu ya ka security yang ka service jo kinong kai SSA atau ko perkumar ka sarkar company ko por ini arti kinhun ki dawa lala ka jong hoy to ya ka ta ka jingli jong pi ngi na kaleng jong Meghalaya SSA school association ni don tangkat ne ban juba this is not the first time bangi ki SSA ngi ya la ka jong kamde chu kasin ka banongkong pi na kaleng jong ki press ki media ro pila ayu ki pila long aware ya kane kajan haman la ki issue ngi ya la ka jong bitum ipila sapihi at the end of the day ka government ka respond yano ka movement ka jongno ka movement ka ba nakaliang jong ka government ro ka sim serious kaya ba dai ba kani ngi ka jing start jong ka government ka jing start jong ka government kumbang ong wi mene ka India is a democratic country any citizen of India can demand according to his right mo ka ba don hok banyo ka kung hok jing kani ngi ka government kabakan bishar bat kan shim kara